Kublai ba? Kublai. Ba nga shuwat yung phone number jong pi nga yo ate nga day mga ikong purity power mo. Oo. To nga hakabayad day bat kani ka festival ka ban pelong na ka state government. Kat nyaw kat prabat kat kandai de Henry jong ubanay ba katway. Kat kandai diri ka baday ka smi Sunday. Di kaday ka smi Sunday. Pi pada kum kasnong hang tu pisngo kum no ya kata masa pertai kabakin ai burom yau ta uding ka along kum ba mane blai tauhi ki ong ba hakas ngi sonde kin penkut nanor kin penkut ru haka tu kasnong ka jong pi pimdan jing snau ya kata ba ngala dep komplain na duk sedang ti mano ba ai permission te ndé ba ai mangita mano ba ay? Phải mọi cái thuốc mà đàn như là ai quay hà cá PDSA ha nang tam bat ka MC te tu kila long ready ben ai te nakaliang ka chumi ke snong ya hat put lang ta haba pila persya nakasnong pi persya kumno de pi na ong ba kumno pi tulong ha sonde ti ong nakaliang ka jong ki pa ti ong ya kane tingin la le na kane ka festival man ka poru sa ikut sonde ki kam jukut ra sonde kam jukut ra kam jukut long kumta te sa nakaliang ka jong tingin la le de ya keren direct pa yung chief ni staff ni na dep ya uba pol mene u ong na ba ngala de tho da ka sti chu uba pol mene ni na ka seng ga jongi ka seng ki kentai u ong ni mene u jubab u ong na ba ukran insol ba tang ba u ong kum ne ba nyong tli ki singi de ki singi ba khoi la da u khen ba ki singi ba khoi ki de nyong tli ki singi ba ro ba lei ba u pelong pa de da ka ne ka tamasa prathai ba lei ya ka ba u pelong da ka ta ka holy gospel festival ken ti lada kum kata ka ri ka bangi ong bangi dei ka ri ti briu ti blai hang no shung ni ta ka ri ti briu ti blai habai para briu ngintip shu ya kano ta ka sngi jong blai ka haba chi sen si te yau haba ki office sarkar ki school ki dang yak hang Saturday Sunday ti menta on pelong da ka tamasa mo ba kakek ni ki berit kam nang kendong yin pi le ki nong yalam snong la da pi ong ba ai wai ya kata ka madan ru katu ka bai wai ka ru pi ki ai ke ni kata ta ka share ai ke pi so tanak ba ban shim ya kata ka bai wai ka jong kaisar kata tu malong kata te ban ekren tem la jenjar saya kerpat ini kibor ki balor ngiru ni semua teman la da ma pi pa de kum urang ba snong pi ai la pa de ban le kum ta te kamut pa pi pediang ken ya ka jing penjot ha po snong po thau la da ha ka tu singi kan long ha kan nu ka dur ngim tip ngim la ban ong bang ngile yo i han badan interest ban lek ta ai un lek bum dan interest ta ai tapi ketika kenten ko bang sungnya ban ong ba uba interest un lek kamu peace ngo ta la jom tengam ngam julik wat menah tu bo la da ma pi la da ma pi lek ru en ba le ki wei pa de ki jot pi hun ma ban yo i ki pa ki jot la da ki kur ki jong pi ki khun ki ti ki snong ka thau ka jong pi kan jot kin hap shaka jing pen jot ka bashar khai na lor bangi pelong da tamasa ha ka singi Sunday ka bang imburam shu long kum bang insol ya ublay pis ngo menjur mo ba ay kata tip kan on shu ngan on no lada phim nang shu ban ong ba phi menjur ban ya pam be ya kata ka jing bam ka ba usam kaisar ladang ikam bangi degi konti briu ti blai ki badang dei kata ka Christian state ni hab ban yeng ban persya be ba om dei ban pelong ya kata masa hak smi Sunday lada ha kita ki wei ki smi ki la ban pelong henry ha kan ni ka por ka bamenta yo oblay utang ko batang ya ka sodam bat komara
ngim la shu bat pediang ya kabakum kata kum ki kun jo ke jing shai ka gospel ka don haying jungi han rengim yu i kang da ka do not ni shu i ka tang Pakai kong lah kerpat di pisung pada ikren di kibor balor. ni kren shwa ya pi urang ba snong Ya yang ngata le yung ngata ngasung tenak pelak yang lada lak pan wen ya sonde. Tangga pi pa. ko penat han rei pi mi kun da ka bor la di pi IT ha pi we da Tengah ni kun kuno ba ngala di ikren nang ko sedang. Di kiwe rugi perlok kiwe dan tu rugi ong le yu kepala saya man kapor ka ai kan ya nang kumta tengah la syu kuti. kata kan ka ba pen i ba hang ni ka long ka sunjor ba kata ka imlang ka salang ka jongi ka dai leng ba jong ki bor nong yalam jo ka snong kimla ban te lakam ba lada ka sorkar ka rule lada ka sorkar ka le ha kanu kanu ka kom le le la ka wan ha snong pi pen ya briur ka mut kam le le Mun kata tekam lak ban lok. kalong ta ka dur ba kalong ha ka tu Kata te kani ka festival ka dai ban peniap kandai klur kan pelut lada kata ka department of tourism ka don klur hadu kat ne kinong hikai ki bapli ki don ki bompat yok tulop nang ta pa de ki school ru don ki bakim la ban tung nong kai balai pa de bakam advice ban ai ya kan di jing don jing em ka jong kasha ki wi pat ki department ka pelong penjot pen bani ka jai ben riu ka jong ni hadu kat ne ba ni habik ban ye ban ya kun persya ya kan ne cipau lak kat kum ka jing tip jong ni ka long cipau lak ka bai madan dadai pakahe makna hadu kat ni ru kata ka jing siu am sepulak teman ni tani ya. la ong hang ni cipau lak bai madan la yo ya ka madan football la long try da ka Riboy District Sport Association di hana phi ong se ka de ka kamram jong ki seng bhalang ban khang ni tingi ai permission tang ya ka madan ngim tip singi ayu ki pelong ti lada kata ka madan ki pelong ya ka madan ban ya pen ya briu kamut pi ai lat mo ba Kita mo. Kata lak ban lok. Tu balik selong pat ki pelong mencuba mo kong. ha men shwa ki pelong ki pen kot bai sanjan Nanta hang ni apo hai nga ong ye pi ka ba agi por ki ba men shwa om ju don ki ba tre ban ya yeng persya henry ha ni ka por ba menta la dau blei kum ba ula ong ya ka sodom bat komara sangut la da pidang don ki ba duai ban pen scam ban i ya nga blei nganom thang henry om don shu ah ta ka por pi kwa ban long hadu ka tamo mentangi la long ki kun jong ka jing shai ngim kwa shu ban wan ka ta ka por jong ka jing dum yang i badai hakane ba ngi yeng menta la da pilong sha utau rang ba bakit ya kasnong katau naga benta ka jingba to mi ba mi wat salya ya kata kan lak ka kelur ka baga government kan kebakan lekhe sha ka tu kasnong katau jopi yeng ba utu sekretari snong udai temen basan sekretari snong jopi udai temen basan dikum kinong sarai balang ladang imla ban ya kuna kan ka por mamenta da kata ka donot ka jongi Henry ladang spek tangga dur khmat ka basabar ngin lek se jingi seng kan mento iyu bangin burom pade ya kata ka jinglong profile ka jongi hapo ka balang ladang imla pade ban sensyar kat kum ka badai rukom hakabaya dei bat ka imlang ka salang namar uday kristan basisya am usul tho ban buram ya gisni po ya la ne kasi sonde ti ban long tamasa ka sonde te ban ni ti kong lada ni lada pikiran kumta te ada asmu jenjar ban ang kumdo te sapun nuki dai sekretari ken filatik lu kata ngalatip ti de na ta daw sedang shwana pi urang ba snong ngata sisin bela rai ka executive committee te ngata ngamla bende ye urang ba snong ru hot king urang ba snong tamo don kam ban rai lang ba executive committee te ngata ko kasin ko ben kong la de bang de ka ngat sonde to mung long along ta
Katakan subut lada kajia kanu kajing dia ha katu kesengi namar piong baka dei ha kesengi sudi namar ngangal ada persya marwei mut pihun be jang tu lada kalong kat makalong ro kata betul kin tipi gibi ka anke balik government dei balik ni hanta fi ga shong sting ha shong sting te kum no bi ang shong sting ka shong sting ka bor ka jong pi kan kum urang ba shnong ka shong sting kan ba kum unong yalam shnong te ka shong sting ha kum ta namar pimdon ka bor pan persya ti fi aila be bakin ni la dep kren te kim priang pengin le kum nok kan kamut bakile da ka bor mo bakin tre ban priang kamut kile da ka bor nga dep ong ngat sendiri tu long pi tam jan ni kaya kata ka Riboy District Sport Association kale da ka bor kamut dei ka Riboy District Sport Association tu dei na ka tu ka organizing committee jong ka yu kan ke balik okay Cherry Blossom kan tika Cherry Blossom kan tika Cherry Blossom kan tika kata ka Cherry Blossom kali pan permission bade am nang tu try jong ka badan bat hapok snong ka thau nakaliang kejungi tinggi lah ka stick committee ke ka ke bayarai bubun belang tahap isi ni kata ni jinjur hindi ba karay kamarway to ngahapay ban ong kani ka por ba kum kirang ba pilong ki bayar ka timut ka perkhat na ka bentalaway jong ka imlang ka salang ti lada kalong ha kani kom ba sngi sondiru kalong ya ka bakabor jong ka government ka pelong tamasa stangkat no kan penjot lut yang ibarok koy ngingin sa syatang yo day nakadaw na marba sitin ru hari boy kaladon ka jing pelong ya ka tamasa ka ba ki klem yeng ban persya hanri ki aila bi bakan long to ni kermen ya kababahatam banang ni sakmat ba om nakadaw jong kariboy bangin syatang ka jela ka jongi to kata ko sibun ba